Ha ka step jong ka 28 tarik Risaw, ha ka por kumba 4 baje mynstep, ka ïew Laitumkhrah ka la kem ding namar ka jingpluh ka ding elektrik. Kane ka ding ka la bam lut ïa ka ïew bad ki mar ki mata, ki jhur ki jep ki la ing lut baroh. Na ka liang u Rangbah Shnong Bah Andrew Jyrwa u la ong ba ki nongshong ïew ki la dep ban pyntip ïa ka jingthut jong ka bor elektrik sha ka MeECL, hynrei ban kdew katei ka tnat ka la shim sting, bad ha ka jingbuh teng jong ka mynta ka sngi kane ka ïew ka la ing lut. Ka MLA jong ka East Shillong ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la ong ba kan sa ïakynduh bad u Myntri Rangbah mynta ka sngi ban ïakren halor kane ka jingkhia, bad ka la ong ba ka bai duhnong jong ki trai jong ki 84 tylli ki dukan kan sa peit bniah da kumno ban pynbit pynbiang shipor. Na ong shai kaei kaba jia ba ka la sdang ing naduh mynta ki ong 4 baje or whatever, kat ban da wan kat ban da poi step ka ïa fire fight ka la ding. Kaba ar pat de ka long ba ngi la ïa ïoh jingrit ban ïa kren bad i Chief Minister. Ngi la ai da, ngi la ïa don da video conferencing Chief Minister ban ïa ïa 4 baje ngin ïakynduh Chief Minister. Te ngin hap peit mynta ka dorbar MDC ma nga, ki pulit, MeECL, ka Municipal Board, ïakynduh shibit, ngin sa ïakren. Ngi hap hi ban don ka kynja relocation ïa kine rhiang sa shisien. Nga la don lad ban kren bad i contractor jong kane ka site tu, i ong kan shim kumba 15 sngi ban ai ïa kano kano ka relocation ïa ki ha kane ka jaka. Ngi dang ïa peit mynta bad ka shnong, lehse ngin shu da tarpaulin noh hangne hapoh ka jaka jong ka shnong. Na ka bynta kita ki 84 ngut kita ki nongri jingri. Bad ki jhur, bad ki perishable item, ki soh, ki jhur, kwai, ki kong. Te lehse hapoh ka shi taïew, 10 sngi, la kumno kumno kine ki nongri jingri ki la dei ban sdang biang ïa ka business jong ki. Te ngin ïa peit ka wage loss aïu ngi lah ban ai ïa ki. Namar ki don haduh 84 ngut. Ngi hap peit mynta kumno ngin ïa. Te ka shnong kan kynduh mynta 10 baje. Ngin ïakynduh biang bad nga bad MDC 3 baje. Ngin ïakynduh biang 4 baje. Trai by 4 baje te ngi la lah ban don some definitive plan kumno ba ngin address. Ïa ka fire department ruh ha kano ka dur ba ngin hap ban ïa assess ïa kine ki safety measures ba donkam namar kane ka ïew ba thymmai ruh. Ta kine kiba ong ngi kwah ban sngew paidbah ba na ka liang ka shnong ngi shim khia hi ïa kane. La ïa don ïa ki jingïakynduh lang mynta mynstep ruh ban ïa pyrkhat na ka bynta ka, ha kano ka dur ngin ïa pyrkhat na ka bynta ki nongshong ïew, na ka bynta ka ïew. Te katno baje mynta ka sdang ïew ka ding? Katkum ba ka jingtip ba ngi ïoh namar ki para marjan bad namar ka fire service, ka ding ka sdang kumno kumno mynne mynstep ha ki por kumba 4 duna, 4 tam ei kumto ha ki por. Ka la lah ban sdang shuwa kata ruh katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi. Namar ba Ka daw ka dei na ka daw ba ki spark. Ka don ka jingspark ha ki wire connection kiba dei na shitu sha, na shadien jong ka ïew. Te ka jingsdang jong ka ding ka dei nangta ka jaka. Kumno dei na ka light dei ka ïew ka dei na ka light. Katkum ka jingïohsngew ka jong ngi, katkum ka jingbatai jong ki pulit jong ka fire service, katkum ka jingbatai jong kitu kiba rung shitu shapoh ban peit, ïoh ba ka dei na ka daw ka light. Namar ba ka la don ka complain ha ka jingshisha. Kaba lyngngoh ka long ba ka complain sha ngi ka shnong ka kham poi phi. Lada dei ba ka wan ka complain sha ngi ka shnong ba ka don kata ka jingspark, ha kine ki sngi ngi la shim khia wut wut. Te ka complain kam don, kam wan sha ka shnong. Te ka la don ka jingcomplain sha ka bor jong ka municipal, lada ngam bakla ma nga. Te ki la wan kita ki nongshna na ka MeECL ban wan peit ïa kata ka jingspark ïa kata ka light. Hynrei ha ka jingshisha ki la respond ïa kata mo, nga sngew ngam ong ba ngam kynnoh ïano ïano ruh. Hynrei ka jingshisha ki dei ban wan shna mynta ka sngi. Tang ba kum ong noh ïa phi kan, shu jar ryngkat noh ba ka bthei noh, ka leit ing noh kan. Hynrei lada dei ba kam long te ka mut ki la lah ban wan repair, ban wan peit ïa kaei kata ka jingspark kata ka light. Very unfortunate kata ka rukom de. Ka complain tip ki la ai complain tu mynno ma? Nga ruh nga ïohsngew kumta kan phi, nga ïohsngew mynta mynstep ba kata ka jingcomplain la don, tang ba ong ïa phi mynta ba sha ngi ka shnong ka kham wan phi kata complain. Lada dei ba ka wan sha ngi ka shnong te khlem pep ngi la shim action hi wut wut kan. Te lehse ka la man shong la thaw ban jia kane ka jingjia ba sngewsih kumne te ngi hap ban ïa pyrkhat pat ïa kaei kaba ngim donkam ban leh shakhmat pat, nangne shakhmat ïa kaei kaba donkam. Don i basa Laitumkhrah, don basa shapoh Nongrah, kylleng sawdong i keiñ. Kiei kiei ki jait dukan kiba phi don te na ko? Don ka dukan jhur, dukan soh, dukan kwai, dukan jan, ka don ka Modern Arts, don khaw ration. Hangta hi sha jrong. Katkum ka jingpeit jong phi trai haduh katno phew, katno lak, katno phew lak ne klur ne trai ka? Ngam nang batai re. Mo khaw Modern Arts kitu kiba rem sha mo. Katkum ka jingtip ba phi ïoh ka daw ka jingpluh kane dei na ka daw ka light ne? Ngam nang batai re ka dei na ka daw ïa u. Phi don dukan ne shapoh? Ngi don dukan shapoh hon. Shapoh ka ing ne tang sha jrong? Tang sha jrong la so katkum ka jingtip haduh mynta te ka im tang sha jrong, ngi la peit shapoh kam i lei lei hi. Namar ka wet baroh khoit ka don shapoh. Ki mar ka doh, ka dohkha, ka syiar. Ngi don lut shapoh. Dukan ration ba ai government ba ai khaw ration ruh ka don shapoh. Sha jrong tang kiba die kutia mutia keiñ. Ka don shapoh. Kane ka ïew kaba dang tei biang kumne dang pat da slem rong tong. Hooid, dang don shi snem tam. Siona Jaran. Ki bat kum president ruh? Ïew Laitumkhrah. Laitumkhrah ïew. Ïew. Hooid. Ka kyrteng association kumno, Ïew Laitumkhrah ban? Em. Kisha. Ka Ïew Shillong Hynñiewtrep Association. Ka Ïew Shillong Hynñiewtrep Association. Ka president ing jong ka ïew mynta kumno ka jia bad ha kano ka dur phi ïoh jingtip ïa kane? Khublei ïa phi. Ngi ïoh ïa ka jingtip mynne mynstep hi, dang step ngi la ïoh ïa ka jingtip. Hynrei ngi shu long noh ba ka jia ha ka por ba dang step ha nga palat. Te ïa ka ïew bapli ki ha shim por khyndiat ban plie namar ba ki nongbat shabi, kito kiba dei ban bat ïa u shabi long ki ïoh jingtip kham slem. Te hynrei namar ba ka rukom, ka reaction na ka liang jong ka fire department ka long very swift, na ka liang ka Laitumkhrah Police Department nangne, police station nangne ruh ka long very very swift. Te ki la wan bad mar mar hi ki la ïa contact bad ki bor kiba halor, kumba ïadei bad ka MeECL ban hap ban pynlip ïa ka ding, ban hap pynlip ïa ka light namar ban pynlip ïa ka ding ka light ka donkam ban pynlip. Te ha kajuh ka por ruh, na ka liang jong ka municipal, Shillong Municipal Board ruh ki official ki la ïa respond mar mar hi. Te ngi na ka liang ka shnong, ki rangbah shnong, ki rangbah dong, kine ki nongïew bapli ki la ïa don lang hangne hi. Te ka don ka jingjia kaba sngewsih. Namar ba men dang khyndiat bnai mon shong noh. Katto katne por ba ka hadien ka jingbthei jong uto u bom. Te mynta ka jia soh, ka wan jia soh kane ka jinging jong kane ka ding ne. Long ka jingduh kaba khraw bapli ïa ki nongshong ïew. Kata ka dei kaei kaba ngi hap ban ïa pyrkhat ha kano ka dur ngin ïa leh, kano ka dur ngin ïa kren na ka bynta kane. Te ha kajuh ka por ruh ka assessment ïa ki damages, ki jinglut, ki jingsep jong ki nongshong ïew ngi hap ban ïa pyrkhat, ngi hap ban ïa peit ïa kata. Nga la ïa kren mynne bad ka liang ka fire department ruh ha kano ka dur ba ngin hap ban ïa assess ïa kine ki safety measures ba donkam namar kane ka ïew ba thymmai ruh. Kita ki dei kiei kiba ngi kwah ban sngew paidbah ba na ka liang ka shnong ngi shim khia hi ïa kane. La ïa don ïa ki jingïakynduh lang mynta mynstep ruh ban ïa pyrkhat na ka bynta ka, ha kano ka dur ngin ïa pyrkhat na ka bynta ki nongshong ïew, na ka bynta ka ïew. Te katno baje mynne ka sdang ïew ka ding? Katkum ba ka jingtip ba ngi ïoh namar ki para marjan bad namar ka fire service, ka ding ka sdang kumno kumno mynne mynstep ha ki por kumba 4, 4 duna.